Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi tak ke rupa, ringkat bat ke orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Banuan ra ya kejing keluar ya kelet kawan jong kipai ba khamtam ya kinong jong akai perthai ki baju sustanat banna cik than dauki ka sarkar menta kala pen khre sha banchna penhe no ya ka surok dauki ka babaro sikata kalong ka bakhimba Henry ko makalong pat menta ka waine kijing ka ba la pen sateng ya kijing temu jong ka sarkar kadai halor ka jaka ban yo na kitra jaka bad halor ka ni ka benta na kalyang katnat revenue kala pen khre sha ya ka bedai bad kijing siu ya ka ba jaka ki baha Papua East Castles District bad ha West Gentles District ya kane la yato do sambot menteri rang ba kajela uba Preston Tensong ha ka jingkren ba ka Batisi TV ha kani ka tayo this time na kalyang jong ka revenue kidang walk out na ka benta ka ni ka compensation ka land acquisition de kidang walk out shua bangin notify ya kanika section 19 ka section 19 jong kalan acquisition amara ya kane ko pi district collector jong lagi jong district ujuai amar ka don ka benta ka bahap sia juai ka bahap sia West Gentles nang ta ka diga stretch ka ha East Castles de kini ki ar district collector ki DC kita walk out jata tengamlah ban yo anta ka detail impat yo ek detail kumbakat nu spangut kilan owners lene kumbakat nu jaka kadika community land lene kat nu ka jaka ka badai jo kiklan tegatang impat lah bentip kuma phina mar ba kidang ya walk out na kaleng jong ka revenue department bat kum juru na ka revenue branch jong ki arteli kini deputy commissioners ngila popor te la kumnur bakin submit ya ka detail joki within this month apa oni benai ka submit bi menta kamdei hangi ngi ne pludi tengi ka la shai ban yo sedang den rei na kalian ko mau pikir ke ya deal bat ki department ba per number 2 khamtam ya ka jaga nomor ba menta ko mau pi don em la se ki bamlong willing nomor ba menta de kan ni ka stage ka ba ki DC ki habat trash tom on the ground ba nadu na long kan ni ka stretch nadu na shilong hadu hang thia tamabil kalong ke jaka jung nu nang ta kan no phut ki don kan no mitar ki don nang ta ban penbet ya ki yo kim don chung hun yo ki ong ngi ngim kwa ban ai kita ke profet de kata kani ka di stage ka ba da kalian ka assessment jong ki deputy commissioner ka ba kidang ya cha ji cha na da ko phi ngi ai ka instruction ki ba within this month kin pendep ya kan the whole process khnang bangin yo ban notify ya ka section 19 jo kalan acquisition khnang ban nila den ya kata then few amount ka ni ka sarkar India lembaga NHIDCL kan sa deposit ya ke pisah po DC office na kepada pensiun ya kalan compensation hadin jong kata next kanwan pada sana benta ka payment de ha ka payment bakin siu but kita setelah ya de pensiun then ki DC kin sa take possession ya kalan hadin bagi DC la de take possession ya kalan kin sa IT pada syani ka peludi total project cost kan poi around 800 na lang kan around but including the bridge kamta around I think around 800 mo long baik ka tak project ka DPR juga construction minus ya kata kalan mission because we are yet to know minus ka compensation kani ka bridge kadai ka Doki bridge tambah kami acu nam tu naju layak nang tena neng sya thai nong pede ngin minti ni nak kalian ka state government ngin minti tambah long bangin sya su ba long ba ya ka heavy vehicle la singila ban sya no tangi ki light vehicle ki baya ki ba long ki baya pe long ba ki private vehicle ki small vehicles kepada bekerja forest nomor kaya lem babi nang tu na ban swa ban poi halai mer ma to ni kanam ya na ju kan rung no situ jekla dia kata orang lain
Nado no sepi hadu angte hapo ki ong kan kayu. Hadu banyun. Ke pomlum. Pomlum banyun yo pomlum. Pomlum puisi. Hadu pomlum kan longkah furlin. Pinang tu kan long bek double lane. Kan nyerap sibuk ni. Kan ngatai lah ngomong 90% ni kan is. Namar pi mental lagi yo ia kan full lane. Di plus tu bah kai flow, traffic flow kan long smooth. Kan don ka problem tang tu hapo junction nang ni hakmat. Police point betul juga. Rhino point tambah we propose bandon dengan flyover. Rhino point nang tu. Atau Rhino point nang tu.